Simnabar Lais Pak Sabto. Wan bara ayaro yutra. Alleluia, demani maulong blay. Alleluia, Rashutra lajingaiku. Alleluia, lagi satu yang kenun. Alleluia. Haka ketengok pa badakon badaman sem bakot. Amen. Kajing e jong try jong yu Jesus Christ bat kajing e jong oblay lam bat kajing selok jong mansim kedarangkat bat pi baro. Kohan men ko para tongin kubur mangilong kinong pop kenang ban ngilong ki balapan kre ban le niam ya kene kajing maya bakot. Ngapla Hablay badan bor baro badapi kohan men ko para bangale pop sibun dagi jing perkad dagi ktin dagi kam dagi jing lek dagi jing le palat dagi jing le palat rawe jing nagpad kamaria tesute yang ni berkurun badapi kohan men ko para banduai nagbanta cuma how tribe jungi ublay badan bor boro inis neyengi badalam abi ki pop jungi unialamingi shaga jungi embam jekut amen Dragon Draco Blay. Isneyani, Dragon Draco Blay. Isneyani, Kristo ko Kristo ram, konong penim Johnny penim yagi. Dragon Draco Blay. Isneyani, Dragon Draco Blay. Isneyani, Kristo man, ko Kristo ram, konong penim jogi penim yagi. tongin ya duai hakane gisngi ngidwa ger ngidwa ger pange na banta kaing gasam jong I bankit dor dingda badi bilen sid khar pa kindon barabor ha kamet ka bukoy bakhya bad gajing somar jong blade rakan rad kandon rengkar bad ki nyai tiru ya kaing gasam gajing ki ha gajing ada jong kamaria kemi jungi kemi jong kaing gasam kumjuro agana gasngi ngidwa kerpang da banta I sumar khar ba kajing dab jung isis nam mata gasngi ba inang he hagajing tebro gajing teblay ba blay nang don rengkar bad ba nang kurkushusoi hagajing imaman gasngi gajing kumjuro ngidwa nag banta gajing kot gajing khya jong Myra Sefrin swear Elliot Hector swear but Elona swear kumjuro nagabanta ka Hilary solang piao nagabanta kajing lenti kajing bablay nang nri in don hagajing yada kajing blay trakan rad kumjuro ba kakam kajamba in le kan long ka job long ba kajing kurkul long ba kajing don rengkat kajing blay kumjur ngidwa nagabanta ba ni sham olong bat arsham bok langkoi nagbanta kaing kasam jungki kamtam ba ublay trakan rad ong kurku ya kaing kasam ga jungki kamtam ba kinlas susuban im khud im soti berkumjuro bakin yo ikikun kti lejong ngidwa ro nagabanta sekarya wanyang bai dan padang gajing pang gajing stom ngikerpada ublay trakan rad ba pan koji nai gajing koi gajing kia kumjuro nagabanta kershan dame supai
ban yo e gajing kerku na blai trekan rat kam tame ya gajing troi shitom gajing ni dewai gerpangro na kabenta i ba pla yausai gajing dap jing madagasnem la lai snem ngi IT ya i ba pla ha gajing suma sukar jong blai trekan rat bat unang ri nang dai ba iru nang he nang san ha gajing tebru gajing teblai ba kum jiro ha kajing nang kajing start jong kane kaperthei jungi koblei ubadan borbaro ubam jekut me ubaha kajing jong me kabaslei kampalat ban ya kabangi dawa ne angnut tothe kerhai halo jungi ya kajing isne jung me bad mendup wengno ya kaba kaman sim jungi kating bad men ai hangi ya kaba ngim not ban kerpat daut rai jingiu Jesus Christ ukun jung me ubem bat basenchar rengkat bat me ha ka jing yalong ka wei jung man sim bakoj ublei jinom la jinom amen Kajing puli na kashiti Paulus bako sa Galatia kalnang balay kat iwe do basan ko Galatia babi manu balapan shobit ipi mapi kibaliyo kajing panshay kabashana sa pangu Jesus Christ halor kading pna tangkani ka way nga kwabantip na pi kumno siya pilayo padyang yung mansim day mada kajing rakhi akaan ni da kajinget kaba pilayo sngo pilabit sat lay kani hadin ba pilastang haw mansim hatu pinpenkut menta hakado hatu la shusap kamakha kat kitu ki ba phla ki ba phi philashem daladi dalele ruem hatu dei namarba phirakhi akaan ni namarba phidan kajinget kaba pilayo sngo nanga ba ublei la these yomen si malor jong phi bal ule ki kam phla hapding jong phi kaktin jong utrai Yesomo yame. Druspa sapunyo. Druspa sapunyo. Kenda
jing shishabat ka jing imong utray. Om don ban le shok pa lai tang dangan. Hallelujah. Utrai dan ringkat bat pi. Kajing pule na gospel kat kum ulukas. Kau berang hame utrai. Ujisul ong halai kisenran. Tharai uwe na pi ulej saying uparlok ha kapor siteng senya. Badu ong hau kolok ai keliang se laitli kikpu. Uparlok jonga udang supoi na kabawan jingwan. Bad ngam don jinbam ban ai na kabanta jingu. Tharai ulok jung pi unjubab na po ying. Watlia yanga ya ka jingkang lakang ki kun junga ban nga ngilathia. Ngam la ban ki ban ai ya pi. Ngong hapi walada ki ban ai la ya dei lokru ban un sakhi bat un ai kat ba udan kam namar unang yaitit. Te gumta ngong hapi topan bat pin sayo towat bat pin sa shem totit ben sapli yepi naba kat uba pan unyo bat kat uba wat and shem bat yaw batit and pli hato uwena pi ubalong ukpa un ay yalaw kun daw pseng habaw pan dokha ne hato un ay yau da kanyang lartham habaw pan da kapeleng. Lapis nu katno kano pitip ban ai da ki babha yala ki kun. Katno lei ukpa ubaha beneng un ai do man sim bakut ha kito ki ba kerpad yau. The gospel we try. Chiniro yame ku Chris. Kohan men ko para kane ke jing pule ba ngidang syos ngo mentan ke gospel kadai ka jing pule ke ba beteng hi na ka jing pule ke ba ngi la yos ngo menin yos ngo ka jing pule ke ba Jesu uhikai ya ki apostol ke jing u sepang ke jing doai ko pa jungi menin ngla puson ya kato mata ke ngiro Jesu kren yang ai pi sepang ke ju hi ke tim kabadai ka jingduai. Kohan men ko para ha kanai ka sngi ka gospel ngila aban benta ya ka ha kilai benta. Ka benengkong kadai ka ya kanai gospel mo lasem kada kana ka jong Lukas khatwe. San hadu khatlai. Ka benta benengkong ka gospel jong Lukas khatwe san hadu pra kabaar khandai hadu sepau Banang tapat kabalai khatwei hadu khatlai mentangin pej ya kena kilai teli ki benta ha kena gospel ka bang idang sios ngeu ka benta ka benengkong ka gospel jung Lukas khatwei san hadu pra ka bakren yang ayapi sapangka jing yasha ha ge jing duai ge jungi ujisu yathu yang ayapi langba kaneka jing tu khana Uwe na pi ulai soparlok jeng pi ulai pan jeng bam ha kapormit ha kapor siteng senya. Pitit ke jengkang pi khot yu bad ulaong ye pi ngalathia ngabat gikon ngam laban ki. Henry lada pi yai tit lada pi yai khot yu lada pi pan shibun sin klempep utau parlok jeng pi banapo ying un sakhi unsa ai kat ba pidon kam lengba kane ke jing tu khana ujisu ye to yang ai piro ko han men ko para ngi dai bandan kata ke jing ya sha ha ka jing im ka jungi kam tame ha ke jing duwai bonsin ngi duwai na ka banta ka jing don kam jungi simet ngi duwai na ka banta ka jing don kam jong ka ying kasam ke jungi ngi duwai
na ka banta ka jing don kam jong ka balang ka jingi jong ka shnong ka thau ka jingi jong ka kur ka kha ka jingi bat ngi kerpat ngi khot ru yo ble tra kan rat ba un wan hiar ha ka jing em ka jingi Henry yolo se ngi sngaw ba ble snap ya gitu ka jing duai jingi namar ngi mio ya ka to ka jing duai lane ka to ka jing kerpat lane ka to ka jing pan ka jingi now ble Henry lang ba ka ka jingi tu kana ka benta ka ban kong gospel ba mata ka sngi uji su ong ingai pi wat sange banduai lada pi sange tang sipor tang namar ba ublei musngap lane pi mio ya ka eg ba pi duai kamut ngim don kata ka jingej kabamut ngim don kata ka jingshania how blei dei namar kata ngadu jing kermeno tang namar ba ngamio ya ka to ka bangakwa ya ka to ka ba ngapan Henry Jisu ong pi dei ban yaisha pi dei ban pan man kasngi walada pimyoru lada piyai pan lada piran kata ka jingshania bat kata ka jing yai ne aga jing doai ka jing pi klempe bublei usa ngap ya kata ka jing doai ka jing pi uang ha ka banta ka banengkong lengba kata ka jing itu kana uparlok ubalai tit jingkang bapan jingbam na uparlok jungu ha ka porsi tengsanya nang dapat ka banta ka baar kalanong jing khatwei hi the court kendai hadu shipo kabaong akilai lagi kitin pan bat pin sayo wat bat pin sa shem totit ban sapli pi kohen men ko para hakinagi lai li ki kentin ki bau Jisu la kren yang ai pi ngila ban batai ki hakilai li ki bantabiang kebenengkong ngiong bangi ngilong kita ki baduna ha ka jing im ka junga ka jung pi ngimlong ki babet ki babiang habon ki liang ngidon ki jing duna dang ipe ha ka jing im ka masim ki jungi ngilong ki baduna ladang ipe ha ka jing im ka spa ka phau ha ka jing im ka junga ka jung pi ngilong ki baduna ladang ipe ha ka jing im jong ka jabing ki jungi ngilong ki baduna ha ki bon ki liang ngilong ki baduna habang ngilong ki baduna ko hanmen ko para ngi haban don kata kajing shania bat kajing kerpat ya blei ngidai ban pan no blei knang ba kato kajing duna ha kajing em kajunga ngala ban penpiang ya ka lengba kajing don rekat kajing blei lengba kajing pan junga ya blei ublei un sai kemba ublei ujisu hilong ha kane ka gospel lada pin pan pin sayo hoi ko hanmen ko para ngidai badan kata kajing shania ngidai badan kata kajing ngai ngidai badan kata kajing kermen how jisu how blei ubala aingi ka jing em ubala aingi ka mansim ubala aingi kat kaneka jing don ha ka jing em ka junga ka jung pi de na mar kata ka daw man kas ngi de ban kan mau yu kene tin jong Jisu bong ngi de ban pan lada pi pan pin sayo lada pi mio man da kas ngi klempe pin sayo la shai ne la shis ngi nang ta paruang wat ye e ha ka jing em ka jing nglong ngi don shibun ka jing duna ngi ha ban wat ya utrai ka banengkong kumbau Jisu yong mo nga along ka jing shai ngkong na shabe ngide ban wan ya kata ka jing shai namar ngitip ha ka jing em ka jungi ngidon ha ka jing dum jong kan ka pertai ka jing dum jong ka mensim jong baman de namar kata ka daw ngi ha ban wat ngkong ya ka jing shai ndang lawat ya ka jing shai klempem ngi sayo ya ka bat nang dapat ngide ban wat ru ya ki jing don kam jong ki paralok ki jungi jong ki lok ki jor ki jungi jong ki hanman ki para ki jungi ki don shibon ki jing don kam ha ki jing em ki jong ki kabangi ngim la ban jer la ban yew hang ne ha kana ka step ngam ko ban jer ki to ki jing don kam ki jong ki brew ha ki jing ha kana ka pertai han rai ngitep don ki ba don kam ya ka bam gadi don ki ba don kam ya ka kup kasem don ki ba don kam ya kitin babaha ki jungi ya ka jungi arab ki jungi dai na mar kata ka daw ngi kum kita ki khon ki jung blai ngi haban wadru ya kito ban yen habru ban kner ki kti jungi ban ya rab lam ki kane ka dai ka baar nang tapat ka balai uji suang tit lada pitit ka jung khang an supply pi ko han men ko para sachi sin kane ka jung tit kadai kata ka jing ya sha ka jungi ka jing ne jungi ha kata ka jing tit ha ka jing khang ka jong blai lang ba ki jing duai jungi nang tapat ha ka banta ka balai kala nong khat we da khat
ขัดไว้ให้ดูขัดลายอุจิสุกรันชะพังกิกิมีกิกปาลาดาพีกิกิมีกิกปาพิติบบันปันเบียงยากะจิงดอนกามจงกิคนกะจงพีวังมะละดาวคนจงพีวันสพีอุปันดอกฮาฮัตโตพินอายุดอบเซนลาดาอุปันอุปเลงในกะปเลงฮัตโตพินไอยูดาวยังลัดทำอุจิสุวังงาอุจิสุวังเคลมเปบดาเลเลรูพิมไอเรดอบเซนพิมไอเรดาวยังลัดทำฮับกิปันฮันเรพีประชังkalak kadiai ban pendam ban penbiang ban ai ya ke e ke baki kun ke jung pi ki don kam ha ke im ka jung ki te ka nol tam ublei ubala thau ye pi ubal ai ye pi ka dur ke jung ubal ai ye pi ka man sim ke jung utiblot baro ke jung don kam ke jung pi bat un sa ai ye pi ya ke e ke ba pi pan ya ke e ke ba pi wat ya ke e ke ba pi tit ko han men ko para hakan ekas ngi ublei pan kan mau yang IAP bangi dai ban long chichak taki khon ge jung blei namar ngi don hakadur ge jung ngi don hakamen sim ge jung han rei hakan ekas ngi ublei pan kan mau ru ya dai tang ikmi ki pa gi ba pandap ya ge jung don kam jung gi khon han rei upan kan mau ru ya ki khon samla bon e ki khon samla jung ngi mata hakan ek pertai dai tang hang nesh nong hang no ru kim hon ya ka jing pandap ya ka jing ai gi kimi gi pa balai pihak ban keli hilade kane kajing keli lada pikeli klempe pin sayo ka jubab balai ngi baki kon kim hon ya kajing ai jung ki mikpa ha kajing nang kajing start ha ka pisa ka pilan ha ka bam gadi ha kajing yo kajing kot hayang sem kim sem hon balai wat himapi ha gi bon ke liang ki don ki daw han rei ko han men ko para ko samala be ko khon be uji su pun kan mau ye pi ha ka negas ngi kumba uji sulong ki kimi ki pa ki persang kat la kat iai da ka jing bahaman sim ka jung ki da ka jing it ka jung ki pendap ye pi ka e ka babha namar ki teblot ka e ka babha na banta jung pi dai namar ka ta ka daw ki kun samla ki kun hing sem pi ha ban pediang ya ka ba ki kimi ki pa ki jung pi ki ai pi namar ki tep ka e ka babha ye pi yo le se manta don we kun bapan ka mobile ka por jung ban panar kam ya ka to mobile smartphone kam padai ka por dai namar kata kadau kimpan ayu te tu khun ong da komoi pat u penstom mela de u le bejot yala de hanrei kikmi kikpa kitip ya ke jing baha jong pi ki khun dai namar kata kadau kim ai pi ya ka to ke ek ba pi pan ki ai pa de pi da ke ek ba pi pim kwa la ne pim pan ko han men ko para ha ka ne gesni to kumbau jisu la pan kan mau yang ai pi lang ba ka ne ge jing pule nong kong e ngi long kita ki biyai ne ki bayai sha ha ga jing duwai jong i ba man gesni ngim dai ban sange ban wat ban pan namaral dang ipan ngin sayo ngim dai ban sange ban wat ya ka buram ka jung blai ban wat ya ka man ka jung blai ha ka jing em ka jung ga jung pi bat ban wat ya ki to ki badan kam yaw blai ha ka jing em ka jung ga jung pi bat ka balai pat ngi ha ban pediang kat ka ba u blai ai ha ka jing em ka jungi ba man ka sngi namar u tip ka ek ba bha na ka banta jungi kuma ki kimi ki pa ki tip ka jing bha na banta ki kon u blai ro uns ai ngi kat ka ba u ibit u ibha na ka banta ka jeng im jonga hakana pertai bat komjuro ka jeng im mensim jonga ani ro ya Jesus Christ dong yang ngin plai la ka jong ka jeng ngai nga ngai ha blai pa bujan war mara nong tau ka beneng bat ka kendel bat how Jesus Christ kun mamawai jungu ya bala shalabe hapo Pontius Pilatus rasan apnayu laya bala terdiu unias kaya akasmi kalai lampan kaya ulat kisah beneng kusong sukaman be pabran barbaro nang tau wan pan besar emati bayam ngangai haman sem bakoi ha ka balang ka thalek bakoi ha ga jing salok ka rakoi ha ga jing ma bi ki pop ha ga jing pat ka do pat ga jing bom jagat amen lai spa nyo punri
achievement sing. Puji Yesus Putra, ilahami kopa, lajin ayuku kawan. Ilong kudau Kris, Dalam terada kujing tenju, Banlong buku baba. She met that she went sing. Puji Yesus Putra, ilahami kopa, lajin ayuku kawan. Sopan kilong Kris, akan maknya dagajing sidon, panjang kawan kabar. Si metat si mensing. Puji Yesus Putra, ilahami kopa, lajin ayuku kawan. Kon men Ilong Kris, Shitong Kris, Shitong Samangi, Boy lang siya kajingin. Shimen sing. Puji Yesus Putra, ilahami kota, lajin ayuku kawan. Toduai ko para baga jengkenya jenga bajong pi kan long kepadang hun ak madu bleu kepa badan borbara. To pedang ikerpad kotra ya gejing terwa kenya kiba mehi melabu la hukum. Baleng ba gejing maya bakerpang kibangi le niam da gejing sakri badai hok jongi. Ha gejing sebon I jong me to pendapura hangi ya gejing penkut penkentang da keba mesus pa yangi da Kris utrai jongi. Amen. Utrai dan ringkat bat pi. To kenti wila kidanut. To ngenang utrai kan radu blai jongi. Da shisha kalong kabasong hok bat kabadai kadaiti jongi bat kajing penim yangi. Haman la kapor bat kajaka banaingu yame ko kanrat ko kpa bakut ko blai badan bor bom jakut. Namar ha kajing ij melathau yaw benreu. Bat ha ba lapan rem yu katkum ka hok mela suspa yu da kajing isnei lang ba trai jongi u Jesus Christ. Lang ba jongu ki angel ki ro ya kaburom jong me. Ki hima ki dam mane bat ki bor ki khnyo akmat jong me. Ka beneng bat ki pat beneng bat ki seraphim ki yamane rengkat da gajing kemen ai ba ki sur ngi ro ngi duai kin ya so da gajing sngerit kat ba ngi pen bena. Bakut, bakut, bakut utrai, Muslim dan baru blekiba, neng bat bercengi arayan, kajing ya rosana, hosana syajong tam. Hosana, kajing ya roh yuta bawa.
Da shisha melong bokoi kotrai katame jong ka jingkoi baro. Namar kata ngi kerpa deme to pen koit pen kentang ya kene ke jing terwa jongi dag bapha ya mensim jong me kum kamjer halor jongki bakin dup klalong yangi kamet bat kasnam jong terwa jongi u Jesus Christ hakapor bladino ya u bat dala kamon sngebha ula priang ya ke jing sha shitom ula shim yokpu badak bangu ya me ula kedia ayu badal ai halag sinran uong to shim batobam na kane pi baro namar kane kalong kamet jonga yak ban it na kabanta jong pi Hakaju korkam enda lalayabam ulashim yakukuri badak baingu biang yame ulai halag sinran uong to shim batodi na kane pi baro namar kane kalong kukuri jong kasnam junga jong kajitang bathamai babom jukut yak ba enpenmi na kabanta jung pi ba jong ki babun yak bermapi ki pop to le yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing nge Iben Ya jing yap jong me kotrai kon di praya ka jing mi pa jong me adu ba men dawa adu namar kata ngi kebapan menta ya gajing ya bagajing mi pa jeng u ngi terwaha me kotra yokpu jong gajing im bad ya kukuri jong gajing pen im ngi dai ngu aidem namar melanyiu yangi kebabit ban yang akmat jeng me bad ban sakri ya me dak bas ngurit ngi kerpa dia me bangi kebayo benta hakamet bad kasnamu kris ngin long kiba layapan terli kawe dauman sembakut token mau kotra ya kabalang jong me kabala priang setelah kepertai bato penjanai ya ka ha gajing it rengkat ber Francis kpa baku jongi Victor Archbishop jongi Father Anselm wa administrator jongi bat baro kelengdo token mau lemro ya ki hanman ki para shenrang bat kente ki baliot hia dak bakermen ha gajing me pat bat ya baro ki bal kladno ha gajing isne jong me to pediang yaki sa kajing sai ka kamat jong me to isne yangi baro ngi kerpa dia me knang ba rengkat bat kamria the suti bakut kakmi jong blei ujesa bakut ukurem jong ka ki apostol bakut bat baro kirukut ki ba lapan snubhaya me pateng la pateng ngi deblong ki babit banyo bantalem ha kajing imbam jukut bat in yaro bat pendan burom me daw kun jong me u Jesus Christ Dau lembadu badhau kalong hameu blei kupa badan bor ha ka jingya long ka we jung man sim bakut baro ka buram mat ka jingya ra jinom la jinom amen kumbala hukum yingi daw nong panim bat kumbala hikai ngi daktin blei ngi not banong ko kpa jungi baha beneng kalong ka bakut ka kerteng jong me kan wan kahima jong me along kamon jong me ha ka kendo kumba habneng to ayingi menta ka jungbam ka jungi ka bahala ka sngi batama pingi kerengkan jungi kumba ngrugi ma be ka bless ne yingi padwat yalam yingi sha ka jing pensoi henry to panlai yingi na ka basneu to panlai yingi ngi kerpat ko trai na ka jing sneu baro ha ka jing subon jong me to a jing suk jing san ha ki sngi jungi kenang ba
da ga jingi rap bat ga jingi snei jome ngin laj barabor na kapop bat ngin yo jingi da na ga jing jen jar baro kat ba ngir ngap kmilanti ya ga jing kerman ba khoj bat ga jing wan pa jong nong panem jingi u Jesus Christ Kodra Jesus Christ me ublong haki apostol jung me ka jingsuk ngai api ka jingsuk jungang ai api wat pe ji ki pop jungi hanroi ki jungai jung ka balang jung me bat ha ka jings bon jung me ta ai ka ye ka jingsuk bat ka jing tali ka wei kat kum kamon jung me ma me ubi bat basansar jinam la jinam amen ka jingsuk utrai kanon barabo rengka bat pi to gini terwa ya kada ka jingsuk iwei highway pat ka jingsuk bat pi Kukulang produble Hak me kulang brod jong blay hak me bukit ikipop jong kar patay suk kito ya ki balakod sa jing khawai jong kulang brod ko kan rat am jong hal paman rung ko kayeng ke junga rech ong ta katin kaman sim junga kan sakhya hi kemat berkas nama Kristus kan ribetkan dalam ini sa jing bom chukul
kakat. Sen yang adam yame ni ro ni panam rom ban yai nam yame na banta ga jing baha na banta ga jing kerku na banta say hello jing way by way kam tam ne agna klemat ka ba melawan rung ako kada nod ga jing melawan strong melawan saban ngi nang ba kamet bat kasnam ga jing me agna ga yukres bakoy Kodra Jisubit Ni IT la de hame Kumba mandagas ngi la yo jeng hikai na me lang gospel jeng Lukas Pangilong kita gibai Isya gibai ne Haga jeng duwai jeng ibaman kas ngi Pangimdon kita ke jeng du kermen hame Hanreng kita kita ke jeng syania tang hame Namar me Rukan rat Meo belay jengi Yarap royongi ko try Ba Ginlam Banang yaipan Namang yo Yang kae bangi kuang itrang Bangin wat Yang kita kejeng syai kejeng me Yang ketin kejeng me Yang kejeng baha kejeng me Kam curo kejeng dan kam Jong kiwe kibreu Ban ngila ban nang Tid yang kejeng kang kejeng me Haman kasngi jong kejeng iem kejeng i Kodra Jisu Irabro yang i Kamtam ki kimi kipa Bakin la ban yang i Yang kejeng dan kam lagi jong kikun Ban terus hitam Panang la susu ban penbiang Yang kejeng dan kam jong ki Ban kumjuru kikun Kila ban penbiang Yang ke ega bagi kimi kipa ki ai Kipen penbiang Tak banta jong ki Baki melong kita ki beru Ki baki nyop Baki melong kita ki beru ki bakwan Dan banta kejeng subaha kejeng ki Reina benta kejeng baha kejeng ki Otra Jesus sachi sin Yewan ragi ne kejeng Moha kemaceng me Nak benta ukershan dame supai Nak benta i Zekaria wanyang Nak benta i Banisha bat i Arshambok nengkoi Nak benta Mira Separin Swear Elliot Hector Enola Swear Akumjur nak benta i Hilary Solang piao Nak benta kejeng bahaga kam kejam kejeng ki Kamta me kodra Jesu haga nak step Iduai biang gerbang nak benta Iban la yausai kejeng dam snem jeki menta lalai snem Ia ro ngai nam ya me na benta kejeng em kamelai Nang kete kejeng kerku nak benta kejeng i Kumjuru nak benta kai kasam jong iban kindor badi balansi dekar Kamta me nak benta ikun jungi isumar dekar ba ida maka jeng ski dap snem jungi tonang kerku kejeng kerku jome haki bat kumjuru hangi way by way kotrai ni idea la de hame
To simti yang i, to panlong yang i kikon ke jome, to panlong yang i kita kibriu kiba labannya sya, labannya ini ha gejeng em Kristan gejeng i. Simti yang i, to panlong yang i kikon ke jome ko try. Tong ini aduai. Ko blei ubadan barbaro to ai ba ngin klain ba ngin hun da kane ka sakramen na ka ba ngi layabam yasep bangin kelalong syakata ka ba ngi lapdiang daw Chris utrai jengi amen utrai dan ringkat bat pi ublei badan barbaro un kulku ya pi ukpa badakon badaman sem bakoj amen kelisuk ya royo trai da gejing emba baha jong pi is memorial lay Ars pa sa pusa. Ngan kiu shi sin shabne man bekat mi jongna katei sorti baba kabanga ikramku shabne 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 Kaburam hakpa berkun hamasim bakoi malam babanikong juta berabos sinapacina amen. Kunul pita mucisu Betelem juga Maria Maria kami Jerusalem Ko Joseph bakoi Baki anger berkiru kuj baro Tacingi hakristeng pa berkun sim bakoi amen. And your Lord try Jesus Christ